Tong ye jam isto ka dekat ke bekat du jong kan ikan lenong ke bedingkong. Ini ka dekat ke bar puar. Ti ki kentin ki badan hamni. Ti upharu ul hukum ye ki beriu jong u baro. Uda ong. Ye ki kun shendrang baro ki ba anka. U pin berat no syakata kawa. Henry ye ki kun kentai baro pin ri im. Kadi kadai ka buj ka balai. Kebu paru upanan kam hadin jong kajing bam seiso jong katu kabut kabaar. Hakani kad khot kabar fuar ong hangni bau paru hukum biki brio jong u baro. Kani kamut tang yang kalong yeng long sem jong kini ki Hebrew. Takin top ru biki long yeng long sem Egypt ki bari ya kini kim rau Hebrew akilong yeng long sem joki. Onkel lumbek bat nong Egypt bat ki Hebrew yan haban ko ngu ya hukum ke jong haru ani kadi kabut ke balai bat ke hukum ke long ya ki khun chindrang makam thau be tik tang ya kini ki khun chindrang jong ki Hebrew dei ban bret no iki sha kawa nomor kawa hari Egypt don tang ke wei ke kham yar bat kata kadi kawa Nile ban bret dia kita ki kun cenderang belaka syakat kawa bikin yap dan re ya ki ke kun kan thai pade enri pun im ya ki ka jo ka hukum kawan dan re ka but ke balai pade la hukum nadu ki try ki beri merau hadu kini ki bruru makin hak ban bret lut ya kini ki kun cenderang ki beraju ka ka dei ya kani ka bentar aba kham juat e menta bakum ki Hebrew kenya kendu da kumno pad enyada ya ki khundung shinrang iban sakha syakani kepertai hi hangni pada kala pening sudah kumoi ya la persyang na kaliang jokinong pirap pen kakun kapulot benta pada dak ni hukum ke beteng e ken roi ni yang duna brio na kala ajwat mem kani hukum ke ni ke but ke balai tash long ting je perkhat ibangi i ni ke khat ke bakar dan ni hiban oh Kani ka dekat ke bahar puar, kani ka dekat ke bahar puar, kawan ra pat ya ka wei ka mo pi omo ka strategi ka balai ban knyat di kun Israel. Bat kani kala kham kala kham khor, kala kham juan. Daw kalong ba uni uparu hang ni hukum mdai syut tangi kina pat kakon. Hukum iki briu jong u baro kabamot bat kami bat kpa bat nong pan kakon. Kabamot kani ka hukum mentaka trekam solam sari baro. Ukupane ka kami ni kina pun kakon abai dei kun chanrang ta bret lo diki sha abai dei kun chanrang le si layo ban im ka tu ka ni bana do bret no sha kata ka dei ka bu ni ka hukum ka ni ka strategi ka balai ka dei ka bajuat ka ba khor bat ka ba ba ka jingkali ni kan kalong kumno kini ki kun Israel ken le ba kum ka ni ka khep kumno ki kpa kumno ki kemi kumno kena pan kakon le si kumno ki kinyi kumno ki men ki para ki perkhat alor kene ko hukum ko jong sim pharo kala e than pen nong ka ba pen up mentai ya ki Hebrew kalong ka jingdum ya kala wei jong ka beriu ka jing perkhat kum ki beriu de haba ka yating khu kum ni ha ni ka jeli ha kalong beriu man beriu ha ni ka pertai ublei unle ayu ha ni ka benta dong nomor ka ni ka ni ka benta jo ka ktin ka jo ublei ni ha ban kmi ka ni kala de ka kutlat ka jat beriu Hebrew ti ublei untrei kum no ha pedeng jong ni ko kum jong unong sensyar ha ni kendo ublei tu long halon ki baro
kum no ublay tray haka bay day pada bat kani singin senang yo ya ka juba ay kilenong ki bubut ter Hmm. markata kanyarap tu nakamta jungi bapuli kani bani i bahateng hateng ka hukum beriu ka penkutlat ini indai bat ublay kani kapat day ka kutlat indon de kiwi pada ki ublay pelinti Hmm. indai ban ya ngop pat day tu ka jingkong ba ki kutlat jong beriu ki di ki kabu jong ublay te ka bakalar namar ba ublay unum tray pedeng jong kutlat jong beriu ublay tray ki por baro indai day mangi ki Hmm. beriu ki nyu i ki jing kutlat namar ngi persiang hi banyak sai ta ka buit ke jongi Hmm. Him nuksa tena katu kebentak masyakmat kabai day bitu ki kentai ki nong yarapan kapun. Ki kam day ka kuat lat, day ka dong ka jik tenju, mat ka jing start ka ublay uai ki ba ki kenden. Tidak ublay uai ka jing start Hmm. aki ngin sapet ya kan ka sin du kan ka buat ka balai ki jong paru. Da jing start ka bakum no ublay uai haki himru ba ki lak banjok ya kan ni ka hukum ka bakat du. Kawai ka ba syuban rak mau pun bukan duduk. Kon, Ya kon. keren deh, pikiran rak mende. Pikiran rak mende, kejumparan kami kantin Hebrew. Mhm, Pipen ya sno, bat ka ka bau penan kami kan kerteng Hebrew yo Abraham. Abraham mhm, deh. Te mhm, Abraham ru brio bala khot kerpang do blay lam nong ru brio bala jet do blay. Bala jet do blay ban na u bala roi kat ni. Ila mo ban ong, hang ni ngila ban ong, ba kini ki Hebrew. Kini ki Israel, ki bala ki khon, ki siu, ki pateng, ki bahatin, jong Abraham. Ki kalalong, ki khon, ki bala jet, ki jong blay. Lani, ka jat ben rio, ka bala jet, ka jong blay. Oh, long yang ka jing jit ka jong ublay ka syai te. Tendrai long yang kata ka jing long ka ba kerpang ka jong upan ka ba kham kerpang ka jong u. Tenyem la ban ong ban penrem pat de ya ki bai pat ki chat ben rio. Ka jing penlong kerpang ka jong ublay yo Abraham ba pateng ka bami na u. Ka dei halor jong ka jinge dei ka ba ubriu un shanya teli ha ublay ka jing lam. Namar ublay un penlong ya kita ki ba shanya ha u. Bakil nong ka jingkar khu ya ki bai pada ki para bandriu ki ba im akan ka kandau nomor la alam hi ha ki banta ki kham shedien ru wat ki bai pada ki jat bandriu ki bam dai ki ba mi da kasangkai ka jong Abraham ru u blai penan kam ya ki bakin long ki atiar ki jong u kum ban long ki nong sneng nong pen bai ya ki khun Israel ki ba mi da kasangkai ka jong u Abraham Rihangta ngimla ban pen kerpang yenu nuru ban ong ba kani kadi ke kerpang kata gawe kam long ke kerpang. Jing jit ke jong ublai hi kalong nak benta ke jing temu ke jing baha. Bangi kum kijat ben rio. Nin long lam ke jing kerku ye ki bai pat. Nin hab ban penyar kum tai ke jing jit ke jong ublai. Nawar pher nak kata ke mut kan bu ye ki brio. Haka jeli kuan penya kerdan kumbadan hakari India ke biar jengi. Ya kadi ka sistem. Hmm.